Kublai Shibun. Kublai siajar ngu tep ya kitu ki kentien ki basyo ki bamelung hagi donot bagi jingbot khat jongi Kublai Shibun ublei nang kurkui pi hakani ke benta ke bapinak peteng ban priang ya ko kubor jong ke jing iti lengba ki sur jing ruai tingi lapoi sikabenta ka bakongsan jong kene ke jingi kendu jongi ne kapor bat kata kalong bangin pen scam ya kinong ilam ki bathamai namanta ka office rekam jong ka KSU usomai rekam jong snam arajar arpulai bat hadu arajar arpunrio ngan subatai lengkot hang ni by election ka balong daka secret ballot lan ka bangi tab daka vote lengba ki kon mengilai pro jak ti kot ki balalong kum kadang ban peni ba ka jingejit ka long ka khoi ka busuba om da ka ba le buitu lani penwandur da ki jingbot ki basniu te ki unit la sha ya ki ban ya thep tang tang mar shi pho bot marwei bat ki unit ki belai poi renti na paro ko wai ka bri hunyo tram ringkat bat ki unit ki jong ka KSU ki padan shabar na ka jala ka bakin thop ka Mangalore bat Delhi ki lalong sanspa arpho tuli ki unit ti hadien bangila nyo ki bot baro ki bapan poi tham hakan ka sngi hakan riu trek jong banai balalen banai rempang arjar arpulai ki long san hajar shispa nyo punyo ngot te shabangan khot bangan khot ya ki samla ki ban shim ya ki benta ban pan scam kat kum ka pledge leni constitution ka pledge ka badan constitution jong KSU ngakwa ban ai Kublai kerpang ya kini ki rangba be ilong keme ki blai don ringkat bat ngi hakini ka sngi kum kinong pej perman leni ki observer kini election bagan long ka ba khoj basuba ni kong ka bayaj bayaj ranti klem kinu ki jing penthon leni kinu ki kam ki balong puitu ngai Kublai ye ba Jeffrey Basa